Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kajaindia Coal Miners and Dealers Association Kalapin Pau Yaging Smokemen, Halor Gajing Shamkia Jang Sarkar Jilaban Pinya Chakmat Yakikam, Kibede Bagakam Do Yong. Ka Association Kalapin Pau Ru Bagadon Yaging Kermen, Baganiga Kam Kanang Yat Bet Yat Chakmat, Hadu Ba on the lab and Kate You saw Obatiang, Katkum Gajing Kamilinti Jang Seng Batkipat Bagatan. Habakren Chikilat Pathai Kubor Advisor Jonka JCMDA u Dr. P. Nong Tudu, Ula Ai Kublai ki Arwood ki MLA ki Bregi Nong Mi Kamat na East Jaintia Hills District, ki Blashim Kiab and Kirsha ni ki Sien Jam ki Bede ba ka Kamti Do Yong. U Dr. Nong Tudu Ula Ai Kublai Ru ya ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ka Bahapo ka Jingalam Jong Chief Executive Member u ba Thombor Shiwat, u Blashim ya ka Rai ka Bran Jingmut, ba ka Bakong San men Piniya Chakamat ya ki Kam ki Bede ba ka Kam Do Yong Harilom Jaintia. Uloong magajing tray lang hapeng ka sarkar jilla kinong mi kmat patba baka council kalong kabadan kam baha kanang man pinti kina baka kam doyong kan ya hakrukam ka babet bat ka balong kat kum kaan tenong kong nasak ni ai kublei ya ka sarkar jilla ka balalam kmat dau menteri rang badu u Shri Konrad K Sangma bat ka kunhun menteri jong u khamtam ka jing ngedon kat jong u deputy chief minister jongi umas nyaw bahalang ki wala sim khia hadu kata-kata ya kakam ti dewyong hapo gane gejala kam tam hapo East Jaintia Hill Districts da kawiki penpau ha kilat pathai kubor ha ka arpeu lai tarik ubnai bonriu usnem arpeu riu ya kabala ongkumne ba u chief minister ula sim ya ka appointment na ka benta ban ya kendu ya kinong yelam jong ka sarkar pedeng ha ka jingede ban penlait biang ya ka jingti doyong hapo kajela kani kala pengkemen ingi hadu kata-kata ba pleng kum hagane gajuk bonkam ka sarkar kadang pelai kerpang ya gopor tangah ka arfu artrik ngile kendu ii bad le sim ya gane ga lenti na ka benta ban penlait ya doyong tingi ai ku ble ngi kitbok ki duyang bad ngi khmi lenti ru ba kane ka kam hapo ka jingelam jong menteri rang ba kanang yai chakmat bat bangin yo khe yo tauso ubabang batiang kumbagin khmilenti ha kini ki por ki balade ni ai kuble ya gi armut ki nong mi khmat jongi bade na kini kathain kiru ki bala lelade na kamanta ban sim ya kini banta kum kowe ni kimta ki kongsan ha ka ban perlai biang ya gor komti de yong kum agin ki por ki balade hoi kum gajing tum kumau mila ai ya ka proposal jongi kat kum ka bor kat kum gajing la bor jogin ni gibriu jongi bodon chakani kathain mereka jumut ke jongi babaro ubarit ubaria unyo ya kalat banti duyong bat kani ga pengkemen ini bat ngikit bok kiribiang ya ka sarkar baha kani ga jingya lenti ke jongka ngikul lenti bangin yo ban ke yo so ha ka por ka balongkot ka benta ko aru hang ni menta ka sngi kumbangin yo sngi na kilat pathai ku bor ba ka Jaintia Hills Autonomous Council ru bahapo kajingelam jong ima Thombor Siwat bolong ru usi yang modon burom jong ga judge ilas sim ya ka rai kumunong ilam bat hapo jong i ka council kala sim ru ya ka resolution dani ka rai na ka benta ban kerpat ya ka presiden jong gari India ha ka bagan sim ya ka jing pemena na ka benta ban pelai dani ban penjensur ya ki anjong ka sarkar pedeng ha ka jingede bat ka kamti doyong ya ganeru ngi penpau ka jing sngu ya baro ki MDC ki badon ha ka kam ha ka ki badon ha ka liang sinsar bat ki badon ha ka liang persya kane ka peni ka jingi tili jongki na ka benta ban pen ki imbiang ya ka kamti doyong ka kam khi doyong ha ka ni ka thain ka jongi bat ka jalai bro ka we kanang ai men sem chu chu yangi bangi jini atli ha ka jingi lam jongki bat ya kiru ngikit bok kirbiang bat ngiru ngi kular bat ni trer ngkat bat ki nagapor chakapor bat ngi gerpat yu ya baro kiseng ke badon hapo kan ni ka jela jongi bakin sneu bha ni kersan lang namar kan ni ka jing thung jongi kalong tang ka we kata ban pli biang ya kalat kamai ka ji longba odewyong longba kan ni ka kubor sa chisten nga kerpat yang ibaro lang ubaria bangin sim ya kan ni ka kam ka ba don kam bat ngin bu ya ka ba madu
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya